Kohan men ko para kakti nublay bamanta kasngi kabangios ngeu na kejing pulay ke benengkong kejing pulay ke baar bat kumjur ke gospel kayathu yang abade pi lane ke bata yang abade pi bau jisu udon kabor ban ai ya ke bama pi pipan ban ai ya ke bama pi don kam ujisu don kabor ban penduna ban penbiang ya ke ba piduna ha ke jing im jung pi lane ban ai ya ke ba ma pi pim don ha ke jing im jung pi kane ga dei kaktin ke ba ublei ukran hangi lengba ke jing pule ke ba manta ke sngi kerpang ya ke jing pule ke ban kong yos ngeu ha ke ba kong balai pi don kam ban penlut pisah ban penlut ya kaspa ke peu ke jung pi ya ke jing don ke jing em ke jung pi ya ki ki bajong kane kaperthei ki bomla ban penhon ya ke jing im jung pi namar ublei udon badu blei ula ban a ya ke ba pidon kam ya ke ba pi pimhon ha ke jing im jung pi u Paulus ha ke jing pulai ke bar ngios ngewang manobala ban paniakhlad yang a badu blei hato kaspa hato ka hajar jong kane kaperthei hato ke jing jinjar jong ke jing im jungi kine kimla namar ublei udon ban pendap ban penbiang ya ke jing im jonga berkumjuro ke gospel ngios ngeu u jisu menta kesngi u psa ya ke to kisan hajar ngot ko hanmen ko para kane gadai ke we ke kam ke bakra ke kampala ke bakrau ke bau blei ule u psa ya kisan hajar ngot ki breu da kita kisan teli ki pu batang ateli ki dokha habau jisu uyakren bat kisenran jungu haba kisenran jungu ki ong pano ya kini ki breu ba kin leino shala ki snong ne ba kin le sha ki sor la ne kinong ba ban wat jing bam yalade hanrei jisu wong yaki piken pidei ban ai jing bam yaki kisenran pat ki kuslai kumno ke nyila ban pendap jing bam ya kine kisan hajar ngut ki pajba namar yalade ngim dan jingbam ban pendap yalade ban penkenang yalade kumno jisu padu ong piken pihab ai jingbam yaki u jisu utip ya ke ba kisenran jungu kidon lane ba ki kimdon den matakdau jisu ong wanra yang kat ke ba pidon ha ke jing im jung pi lane kat ke ba pidon ha ke pela jung pi wanra hanga ngan tip manga ngan le manga ke kebadon kam nak benta jung pi ban nak benta kine ki pat ki jong ublei ko hanmen ko para kane kade ko khubor ke baneng kong ke bau jisu ukwa ban khot yang abade pi ban ai yang abade pi ke ke bangi don ha ke jing im jungi yole se kam dei ke ba pen hun yang abade pi ke bangi don ha ke jing im jungi yole se kam dei ke ba pen kemen yang abade pi ke ba ngi don ha ke jing im jungi kamla ban pendap ya ke jing don kam junga ba jong pi dei matakdau jisu ong wanra ya kita baro hakti jonga aya kita baro hakmat jonga ladau pi wanra ya kita ki baro ki bama pi don tangken diat ngangan penroy ya ki ngangan pendap ya ki ngangan penbiang ya ki dei matakdau kisenran kira ya kita kisan teliki pu bad ateli ki dokha ujisu penroy ki bat kila aban pesada gitu kikpu bat kidokha ya kisan hajar ngut ki pajba kohan men ko para hakajing im junga bat jung pi hakajing im mamarwei jungi hapo ka yinga sem ga jungi hakaim lang ka salang ga jungi hakabalang ga jungi klempep ngiduna hakibon kiliang ladang ipej hakiliang jong kitalen jungi lane kita kisap ki pong ke bangidan lane ka jingnang ka jing start ka junga ka jung pi lane ka jing sempang ke bamanga mapingidan kilong ki baduna adu kata-kata kine baro kimla ban pendam ya ke jing don kam bamarwe junga kine baro kimla ban pendam ban penbiang ya ke jing don kam jong ka ying ka sam junga kine ki jing don junga kimla ban pendam ban penbiang ya ka imlang ka salang ne ka balang ro kumju hanrei jisu ong wanra ya kita baro hakmat junga ngangan penroy ki ko hanmen ko para kane kadai ka bamangi ngidai banle baro ki jing jong ka yinga sam jong pi
baro ke jing duna jong ka yin ka sam jong pi baro ke jing pang ke jing shitom jong ka jing em jong pi jong ka yin ka sam ka jong pi ke jing klumar jong ka jing em ka jing klumar jong ka yin ka sam jong ka balang jong ngi dei ban ra ya ki ban bu ya ki hakmadu jisu ngi dei ban it ya ki hakikti bas bon jong jisu u jisu klampep un pen roy ya ki u jisu klampep un pendap un penbiang ya ke ke baduna ngi ngim don kam ban khuslai han re ngi dei ban don tang kata ka jing nge ka jing shania bat ka jing kloi ban it ya ki ne ki ke baro hakti jong u ko han men ko para kumbangi yo sneu u Peter u Petrus uang hakashiti banang kong jung u Peter hakashiti banang kong jung uang kalanong kabasan kalan kabahnya uang IT lot ya ka jing sneu si IT lot ya ka jing sneu diaw IT lot ya ka ba pisham ha u Jisu ko han men ko para to ken menta kasngi habangi pe yala ka jong ka jing im lane ka ing ka sam jung ngi don kine ki baro han re ngin ra ya ki ngin kentiu ya ki ngin bu ya ki hakmat utrai Jisu u Jisu unle ya ke badon kam nak benta jonga ba jong pi ko han men ko para ngiyos ngeu u Jisu u shim ya ki to ki pu u shim ya ki to ki rokha u ra ya ki sajrong balai ra ya ki sajrong namar uduai namar upan kabor na ublay pa lada manga mapingim ra ya ki hajrong ya ki to ki jing ge jing jinjar ya ge jing pang ge jing shitom ya ge jing duna jungi ya ge jing tlot jungi ya ki to ki jing nang ge jing start ge jungi ya ki to ki jing shampang junga ba jung pi lada ngim ra ya ki hajrong kumbara utrai ya ki to ki kpu bar ki to ki dokha lada mangingim duai hakmat utrai baro kita kin salong leno u Jisu ko han men ko para u IT lade na kabanta junga ba jong pi balai u IT na kabanta junga ba jong pi yala de namar ba udan ka jing isnei na kabanta jungi kumbang yos ngau na ka gospel hi ka bamanta kasngi na basdang junga gospel habau Jisu u yo iya kine ki pajba ki wan shu u Jisu u dap da ka jing isnei yaki u dap da ka jing isnei na kabanta junga ba jong pi den mata kadau ngi dei balong kum kine ki pajba ngi dei balong kum kine ki sanran jong Jisu kum kine ki apostol jong Jisu lech sakmat jong Jisu ra yala de ya ra ya ke ba pisham ya ke ba pikendu ra ya ke ba ngingim don ha ka jing im jungi hakmat jong u ha ka jing duai jungi klempe ma u badap da ka jing isnei un ai ya ke ba ngi don kam un ai ya ke ba mangingi pan na u ke ba duna utrai utep unsa pendap unsa penbiang utrai unsa penroy ya ke jing duna ka junga ka jung pi den mata kadau ko han men ko para hakapor basungsi shania ya utrai hakapor jong ka jing pang ka jing shitom shania ya utrai hakapor jong ka jing duna ka bam ka di ka kup ka sam ka spa ka peu ka hajar ka tengka shania ya utrai utep utrai uyo ilot ekita ki baro ngingim don kam ban kuslai han rengi don kam tangga jing shania hau nang cha padu Jisu ukwa yang abade pi bangin ya samlam ya ke bangi don ha ke jing im jungi kisan ran jung Jisu wala da ki don tang santeliki kpu tang ateliki dokha han re kim sham labu yala de ya kito ki baro habau trai wong ki wan ra ya kito shanga ki wan ra ya ki IT ya ki hau trai ngama pi ko han men ko para kanai kadai ke ba mangi ngi dei ban le ngi dei ban ai ngi dei ban sam kat ke bangi don na ke banta jong ki wei ladangi long kita ki breu ki bakloi ban sam la ne ban ai ya ke bangi don na ki wei utrai unang penroi susu ya ke ba mangi don ya ke ba mangi ngi ai ha ki wei den mata kedau ko han men ko para kanai kadai ke jingkhot jong Jisu yang abade pi kanai kadai ke jingkhot jong aktin jong blei ha kane ka sngi yangi kane ka bangi dei ban le man ka sngi ha ka jing em jungi IT ya ka ba pisham IT ya ka jing duna jung pi how try ha ka jing duai jung pi but samlam kat ka ba pidon ha ka jing em jung pi namaru try un penroy ya ka ba pisam ha ki wei utrai unang penroy ya kata ka generosity jung pi ya kata ka jing kloi jung pi ban samlam ha ki wei
token ko handmen ko para ngiduai na kabanta kini ke jing ei hagani kasngi ngin khabri bela ge jong ki khmat ngin pet ngin pusan yelade hato ngilong shisha na em kum kini kisan ran jong jisu kum kini ki apostol jong jisu ki baperkhat na kabanta jong ki wei pat en yoro yo jisu Christ. Amen.